Kajing pulih na gospel bukhoj kat ko Matthews. Kalau nong bakat wei berkhot arpo pra hadu lai pom. Tuan shanga pi baro ki basitom bat ki bakia jingkit. Bat nga ngan penjat haji pi. Toba i ke juar junga. Bat to hikai na nga. Nabanga long ba jem not. Bat ubas ngorit ke do not. Te ka man sim jung pi kan siem jing jathai. Naba ke juar junga kolong ke basuk. Bat ke jingkit junga kolong ke besting. Ke gospel ko jong try. Kublai pi baro ngapding sumhai pi shikani ke channel junga ke kasi preaching. Ke ba ai jing hikai pi shipang ke tin jong ublai. Bat kumno bangin im sngi haglanti ke badai kumba ujisru ukwa ayangi kinong bot jungu banlong kiba khoj bat kiba im ha kohok kasot. Ti kumba yosngo mentan bangala pule na gospel jong Matthews kolong ba khatwei record arpho pra hadu lai pho ka ba kren yingi shipang ke jingja thai ujisu ukhot yingi udang iya yingi uladangi hap shi hap hakapop andre unam i no yingi ukhot yingi upriang yingi ladangi kloi ban kala hoj habangi perkhat shipang ke jingja thai ngi ki briu you don't shibon ba ki jing e ha ki jing ya ilanti jungi nudo badang kha hado kesni bkhado jungi you don't ha pedang ki jing e don away ro ubala i ki jing e lada dai ubarius pa ubadop dani ubadon ye kamet kapat kababiang kababit bat to ubadon ki jing dunat khot met ro ni don la ki jong ki jing e uji supat uong yingi tuan singa pi ki bakya jingkit ngangen panja thai yipi tiyano pat ngin ap haba ujisu ubang ngit ublei ubang ngit ublei uba ayangi ke jing im ukhot ini tablei ngi ngim panjam mi ko donot chungi banjan chi habangi perkhat ha ke jing im jungi idon shibon ba ki jing e lada dei ha ke jing mut jing perkhat lada dei haka ketin ke thelej bat haki kam ki jam habangi ong ke jing mut jing perkhat ndangi les dang samla ngile i no ya ke jing long khana jung yiran shibun ki tension ni ki jing punshoi ki temptation ki baharu kom ki ba ngile yo mat kata haka jing long samla jung ye perkhat kumno ban im ki samla ki babha iperkhat kumno bangin yo ka jing im ka basuk ka bakamen andang ila thawi ka ying ka sem chungi idon chibon ki jumot chi perkhat ibangim la shu ban ong halaki jong ngang perkhat da kumwei phi perkhat kumwei halaki jong ki jumot chi perkhat idon chibon ba ki jing e ha ba yadai bat ki jing mot chi perkhat adangi phai haying hasem nilap pingidon shibon ki jing duna ki jing duk lada dei ha kaliang kabam kadi lada dei ha kaktin ka thli tandang liyo i nimla banchu shong banchu pe kai ni don ki jing mut perkhat kumno ngan penbe i ka yeng ka sem anrei nimla kat bangi dang le kita gidang jur kat bangi dang persyang kata idang hap shi hap te ka banang kong ka way ke solution ke babha kalong pangin phai shu blei kumau ong tuan singa pi ki bakya jikit nga ngan panja thai yipi kata ka dei ha ke jumut ke jing perkhat jungi khanang bangin long fresh khanang bangin nom perkhat ki jing perkhat ki ba la ban penkin ye ka khle jungi ki bala ro ban pen sniu dang yai im ha ke jing perkhat nim poi shino ro tanata kadaw i no ye ki jing perkhat wadam kot ha ki jing perkhat phai shu blei ong ku blei kumba me khot ye nga to wan singa menta nga wan to pen i to kadeu kumno pangan perkhat ye ka badai kumno ngan perkhat bor ye ka positif kumbangi tip ba ke jabiang jungi kalong kum ka makenet nadangi perkhat ye ka basniu ni atrak ro ye ka basniu
ladangi perkat ya ke babha gi atrak roi ke babha na kata kadang pai shu ublei perkat ki jingmut ki babha kenang bangin la ro ban le ki kam ki babha i no i ki kam ki basni pai shu ublei kumba ublei ong to wan shinga ngan punja thai pi temanta i no i ki jing perkat ki barim jungi pai shu ublei perkat ya ke bat thamai ha ka badai bat ka keren ke telit ke ketien ke bangi keren kat bangi dang perkat kat bangi dang mut ban keren i ketien ki babha kata ki dang mi ki ketien ki basniu kata ki dang mi ki basniu i persyang kumno bangin keren ki ketien ki babha handrai ndangi kendo bat ki perlok nimla ban imar wei ndangi kendo lagi perlok ni keren ngidon ki jing berkelahang nei hang tai ki mi ki ketien ki ba harukom kimi kiktin ki ba wat ba ngim dei ban keren ro ni hab ban keren iki balai na kadau bangi im hapo ke society hapo ke im lang salang na kata kadau ngim lai ikini iki baro na kata kadau ni hab hagi jing ha ka bangi dei bat ke tien ke thlei teng ni hab ban su sngap namar ba balai dangi keren ro ka ban sniu dangi sngap ro isya khnyot beng tan kata kadau ba bon sin wat ha ka ketien ka bangi don ro nimla ban pendan kam hok ika namar ba balai ngihi ngi keren bat ngihi ni thau ya kata kecing sungsi bangi ngi don kita gide kicing teng ngimla ban le ikani kita ngimla ban handil iki baro ting hab ban keren ni hab ban pen i ada yang dangi keren ni pen i ngimla kiwei kim ngi kita kadau idon na pedeng kicing habang idon na pedeng kicing kumno pat ngin le ngimla ban le idon na pedeng kicing tan kita kadau ublei ukhot ing wong wan shinga ngangan penjat haji pi habang idon hakum kata kapor wan shublei omlei tang hakum kita kipor kijing kibangi wan shublei man le kipor jan shublei hang ta pen sngo ba kijing sup kadon kuma ublei wong ngan ai pi kijing ja thai habang perkhat pade hagi kam ki jam chuni kijing ni imta kaperthe bekurdo kam kurdo jam nimla tangi pas iki dikiri bapero ni ban yo iki kam jam nang ba kata kajing im juni ke jot ke sekama ban trei ro nimla sho na bangi lemlien maju shong ban pule ikmi lenti ba chisin ke singi an yo iki jing su kan re andangi lepas nim yo hata kajing im juni ke sedang ban jot ke sedang ban pra nyupo shu shino ro istang ban perkhat istang ban tension istang ban keren harukom istang ro ban perkhat syai kalawe pat syai kajing im junga kan boy kata kadang ong ipi ko ba tin jong ble wat syai shwai uble kasam ko ong wat shwai uble teki eki baro en sa ipi tu ble ukhot ini wan shinga ngangan penjat haji pi te no ai kita ki jing perkhat ki barim ye ki jing le ki barim ki jungi thau ki jing im ka bathamai kata kalong pai shu blei kumba ka heading ko ong to wan shinga banja than no gospel jong Matthews khatwei ar phopra tingi ro menta tungin pai shu blei do ko download ka ba jam not ka ba ong nalong oba jam not tuan balai ngi pen haba unong yalam jungi utra jungi ulang ubajam not ukhot ini ukerpat ini mengin wan shu te balai ngi pen ka do not jungi tolong ki bajai tungin pai shu blei kalat kadang don ini kenang ba inla pan ino ayikini ki tension yekini ki chimut ki chim perkhat yekini ki kam ki bangi jule yekini ki chimut ki basniu yekini ki kam ki basniu
tungin I no iki ngin phai shu blei bangin la ban le iki kam ke bob ha hangta andangi phai shu blei hangta pin sngo ba ka donot kan dap de jing suk kam siam kan dap de jing suk ublei pen I ublei pen I kan ne ka tai pin trei pin kita pin im na ba ong wanam khuslai nga tip ngalong utrai ublei chumpi ngala ban a yi phi nekata kada tungiro in wan shu ublei hakne ko por ngei ba nang la dep snap ye kan tin chu ublei por bor pule ye tin chu ublei bat snap puson pin tip ublei shisha ye yengi to man ta ngiro ngin I no chisen don ni kini ki ching mu ching perkhat ye ki ching ge bangi don ngin phai shu ublei to do not ka bukhoi hangta in yo ya ki ching su ublei shibun ye ki ching skap chung phi ye ki tin chu ublei en yoro ya Jesus Christ